katne kajing thnam jong ki dokha ha kane kapung jong ibadu bi khasentiu bat kajing poi jong ki breu manta kasngi namar katkum kajing batai ha ka notice ba kapor banbu jaka khwai kadai manta kasngi ar khandai tarik ba ha kapor 6 baje pm kabumut menne ha kapor 6 baje ladab banbu yaki jaka te penban kajia kumne haba ki perlok rawan kiwan bo ya ki jaka manta kasngi hangne hapo pung jong ibadu bi khas tiu na kabanta ka kajing penlong ya kane kajing kop khwai na kabanta kasngi ka balai sai kasngi laipho tarik te pek bat sakhi ya kane ka jingbu jaka jong ki perlok rawan hado menta kidang long sisa ki baklut hado kata kata te phila banwan sibet janmet lene phila banwan sibet damet ru onda philawan phai na ki jing tre lene na ki jing leit bela ke jong phi lene phila banwan lai sai men step ru ki jaka kidang long ki ba pohu hado kata kata te pet bat sakhi ya kane ka jingring ya ki ne ki jaka haba ki perlok rawan kilawan banbu jaka menta kasngi kadang long sisa ka hado kata kata pardon bro ai kalong ka kabuk siar phi ki prok rawan dan Dang don tang iway hang nilay. Tang iway dang don. Ni pun klik tay pat iway. Ar. Lai. Sau. Otuk kat lang don hang nil. Iway ar. Tang tu hi. Pat tu nil. Don syuk sini. Acha ni dan syuk jaka badang bun haduk kata-kata perempuan ban niro tang bun ba nilai dan mar pedang sudah kinilai padan iwero hap khoi dah tiak asai imat ini dan bro baik program hang ne po mo kadeng bu jakam ta kasngi arpho khandai tarik mon khoi la sai kasngi le pho tarik dang duna bun ba kiprok bun bu jaka kidang duna sebab palat baik dang thli kini lai pat bun bro dang tang iwai tu ni rang dei area jaka balong pedang ba kine area kine dang duna kine ro dang duna padan ni area dang pedang kine ro Pet pedang baki ni. Pet pardon bro. Don tangkan ni. Jaka pet turut dang lat. Kani dang long pedang area ba pet dang lat gitu. Wang nak tu kidi turut padang lat pad pad kini ro dang mar padang dang lat sudah
ini kini ro iria badang ba padon berapa ini kini ro iria badang ba padon berapa Lada penpek ya kane kajingbun jong kidokha ha kane kapung katno kebala ihun sisa hadu kata abang pek bat ngiring ya kane ka video ya kidokha ya kajinglong jingman hapo jong kane kapung te katno kajing itanat jong kine kidokha pek kitei lathnam baha kapung ro pek kidokha kilaya yait lakum ba yait kisipai ha kapor ele mai pas pek sa kidokha hadu kutu pek kidokha wan perlok lasai kesngi ka jaka khwai kadang pohu hadu kata phila banwan lasai men step lane phila banwan chibe demetro te ngan saburu ya ka ngan sapen I ya ka notice ha kane ka screen pinpage company ha ka bai de bat kane ka notice lese don na pedang jong phi ki bom padio iru ya kane ka notice te ha ka bai de bat kane ka jing ko khwai do kha ka ban salong lasai te ka dor jong ka tiket ka dei henry uspa bat ya ka jing ai sob ha ka ban kong ka dei silak bat ki price kilong ter kidon ke ba 8,000 ba 10,000 ba san